U kyrtong ka Congress na Mawlai Constituency, u Bah Marbud Dkhar, ha ka 3 tarik u Rymphang, u la thep kyrteng ban ïakhun ïa ka election MLA kaban sa long ha ka 27 tarik une u bnai. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Marbud u la ong ba u sngew donbok bha ban ïoh ïakhun na ka seng Congress, namar ka Mawlai ka dei ka shuki jong ka seng Congress, bad ha kane ka kynti ruh kin pynneh beit ïa kata ka shuki jong ka seng. U Bah Marbud u la ong ba ha kine ki 5 snem ki paidbah ki la ailad ïa ki nongmihkhmat, hynrei ym poi shaei shaei ruh bad kim lah ban kit ban tei na ka bynta u paidbah. U la ai ka nuksa kum ka marten ïa kaba kine ki nongmihkhmat na Mawlai ki la kular, hynrei kim lah ban leh ei ei. Bad kumjuh ruh ka CRPF camp hapoh Mawlai Nongkwar ka la kut tang ka jingkular khlem lah ban weng ïa ka haduh mynta. U Bah Marbud u la kular ba lada ki paidbah ka Mawlai Constituency ki ailad ïa u ha kane ka kynti, ka thong kaba nyngkong kaba u thrang ban leh ka long ban pynshna ïing ïa ki longïing baduk hapoh kane ka constituency. Kiwei de ki mat ki long ban weng ïa ka CRPF camp bad ban pynïoh ïa ka hok u nongïalam barim ka HNLC, u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Nga sngew donbok bha ba U Blei u plie ïa ka lad ka lynti ïa nga ba ngan ïoh ban ïakhun nangne napoh ka party Congress. Mo, ha Mawlai phi tip ka dei ka seat jong ka party Congress. Bad mynta ruh ngin retain beit ïa kata ka seat jong ka Congress nangtei napoh Mawlai constituency. Bad nga sngew ban ong ha kane ka por ka mynta, ha Mawlai ngan ïathuh ïa phi kaei kaba nga kwah ban ong hangne. Ki paidbah na Mawlai constituency ki la ailad ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi mo, ha kine ki 5 snem kiba la dep mo, hynrei ym poi shaei shaei ruh. Kim lah ban trei, kim lah ban kit ïa ban trei na bynta u paidbah. Kim lah ban kit ban weng ïa ki jingeh jong u paidbah Mawlai constituency. Nuksa ngan ïathuh ïa phi, ka marten ka dei kawei mo. Ïa kaba ki la kular ban weng ka marten mo. Da kine ki nongmihkhmat baroh arngut ki khlem lah, ngan ïathuh ïa phi. Kaba ar ka dei ka CRPF camp kaba don hapoh Mawlai Nongkwar. Nga tharai phi dang ïa kynmaw, phi dang ïa kynmaw ha kaba ka la jia kato ka case ka jingshah siat ïap jong uwei u para doh u para snam jong ngi hangtai hapoh Mawlai Kynton Basa, Bah Cheristerfield Thangkhiew. Kaei kaba la jia, ki paidbah na Mawlai ki la mih mo. Da ki phew hajar ki la mih, ka sur ki nong Mawlai ki la mih, ka sur ka Bri Hynñiewtrep ki la mih mo. Bad haba ngi dang ïa, ngi dang ïa protest, ngi dang ïa dawa ïa ka inquiry ba ngin ïoh ïa kata ka hok ka justice na bynta ka ïing ka sem jong une u para doh para snam jong ngi mo. Ka la mih ka jinghura hapoh Mawlai Nongkwar. Ba ka la mih ba ki pulit CRPF ki la mih, ki la bom, ki la tied ïa ki ïing sem ki paidbah jong ngi. Bad nangno nangto ka la mih ïa ka jingdawa mo. Ka la mih ïa ka jingdawa ban weng ïa kato ka CRPF camp nangto. Bad nga la ïohi ki nongmihkhmat ki jong ngi ki la wanrah ruh ïa kita ki minister mo, ïa u CM ruh hangtai hapoh Mawlai constituency ka jong ngi mo, ban ong ban kular ïa ha khmat u jong u paidbah ban weng ïa kata ka CRPF camp. Hynrei haduh mynta ngan ong ïa phi, shano ki lah ban weng ïa kata ka CRPF camp mo? Ki khlem lah. Te na ka liang ka jong nga, nga kular ha khmat jong phi ki paidbah Mawlai constituency mo, ba ailad ïa nga, phi la ailad ïa kito la 5 snem, 5 snem kiba la dep, khlem lah ban leh ei ei. Te nga ong ïa phi, ailad ïa u Bah Marbud mo, un pyrshang, un pyrshang ban weng ïa kine ki jingeh jong ki paidbah kiba don hapoh ka Mawlai constituency. Bad kawei ruh nga kwah ban kular hangne, ba nga kwah ban kular hangne, kat kaba nga leit ha ki campaign mynta ba ngi sdang ban ïalap ïa kane ka election, ngan ïathuh ïa phi ba na ka liang ka jong nga, nga kular ha khmat ki paidbah Mawlai constituency ba pynjop ïa ka party Congress, pynjop ïa u Bah Marbud napoh Mawlai constituency. Bad nga long confident ruh haduh katta katta ba ngin jop ïa kane ka election ha une u snem uba mynta. Bad kumba nga la kular ïa ki paidbah ha ki campaign ki jong nga, ngan wanrah ïa ki ïing baduk, ngan pynshna ïing, ngan pynshna ïing ïa ki ïing, ïa ki briew kiba duk, kiba shong, kiba sah hapoh ka Mawlai constituency. Namar balei? Kane nga la buh, nga la angnud bha, nga la angnud bha naduh ka mynsiem ka jong nga ba nga thrang, nga kwah ba ngan shna ïa ki ïing baduk na bynta ki paidbah kiba duk kiba don hapoh ka Mawlai constituency ka jong ngi. Bad kane ngan ïatreilang bad u MP, bad u MP jong ngi ba ngin ïatreilang mo, ba ngin ïaleh horkit hordang, doh im doh ïap, ba ngin wanrah ïa kata ka ïing kaba duk na ka bynta ka Mawlai constituency ka jong ngi. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa, la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa, la wan ka por ka jingkylla.